Haga kerteng kupa ukhun bat umen siem bakhoj amen. Kajing doai pen kentang ya kari Ukraine bat kari Russia haka donut batalem jong kamaria. Ko Maria ko kumi jong ublay bat ko kumi jongi. Haka ni kapor kajing tenju ni phai shapha. Kum ka kumi jongi pha ye yangi bat phatip yangi. Don kano kajing kuslai jong ka donut jongi. Kabalaburi napha ko kumi jong kajing isn ai kano sien ngilay omat ya kajing sumar bayada bat kajing don rengkat basuk bakanjai jong pha pham ju sange ban tien nanti yangi shau jisu us jong kajing sung penban nilai wir nakalenti jong kajing sung nilaklet e kajing hikai bangilayo na kajing cenjar jong kaspa snem baladem kajing syaknya bakajing len ladi jong kimilian ngot kibala kalon haki ahar teli kitmaba ngilale bom sunyawi ki jingkular bangila klei kum ka kanhun jong kari bat kajaj banriu ngila shat syukor ka jing ang nuot jong kibriu ya ka jing suk ba ka jing kermen jong ki samla ngila jalau ngoj ngila perkhat tang syapang ki jaj banriu la jong bat ki jing kwa la jong ngila le bom patiau ya kajing don kam jeng kiwei ban ngila khwan lanot tang yala de shimet ngila jit ban klet yau blai ban hun tang ha kajing le la jong ban le sarong bat le thambor ban khnyot ben ya kajing embul balui lui ban lom kitiar thma ngila sange ban long kinong sumar jong paramar jan jongi bat kinong yada jong kamei mariang jongi nila penjot ya kaper jong keperthai da kathma bada kapop jongi nila penpaj ya kadonot jong kupa beneng jongi ubathrang ingi bayalong shipara nila le bum senyeu ya man la wei po wei briu bat ya ka e baro like no ya ladi menta da ka jingle ran ni ka angjam to map yangi ko trai ko kmi bakhoj hapdeng ke jing janjar jong ke jing long pop jongi hapdeng ke jing yakhun ba ke jing tolon hapdeng ke jing maya jong ka pom kabadei ke jing beman bat kathma phapen kan mau ngi bo blai umju i no landat yangi henrei upteng ban pej yangi da ke jing e da ke jing kloi berbor ban map yangi ban kentiu ngi sha ke jing embam bat mai ula ai hangi ya pha bat ula pelong ya kadonut batalem jong pha kajakari nakabenta kabalang bat nakabenta kibriu baro da kamon ba its bun jong ublei pajudon barabo rengkat bat ngi wat agi klemat basem janjar jong kajing em jongi pajudon hangta ban ptien ngi da kajing e bajam nut menta ngi phai shapha ban tiet ya kajing khang jong kadonut jong pha ni long ki khon ba e jong pha haman la ka jum pha pen i thu yaladi hangi dak ba khot engi sha ka jingkala ka bamut ha ka ne ka kanta badum to yarab engi mo to a engi ka jing tngen jong pha to ong biang hangi sa shi sien ha to ngam don hang ne manga ka kmi jong phi phila ban loj eki sai khum jong ka donut jongi bat jong ka por jongi hapha ngi bo ek jing shania jongi ngi ngai scam ba kham tam ha khlip mat jong ka jing tanju pham kalut ya ka jing karpat jongi pat phan wan ban yarap yangi kata ka dei ka ba phala le ha kane ha galili haba phala saj hau jisu wadula le I kam phala banengkong ban penne ya ka jing kemen jong ka jing khawai kentiu kurem phala ong ha u kim don wan shu Yohanes kalnong ka baar kat khot balai menta ko kmi to ong biang e kito ki kentien bat kato ka jing duai na ba ha ka wei ka benta ngiru nila lot kawan jong ka jing kermen ka jing kemen kala her kran ka jing long shipara kala duna nila klet e ka jing long briu jungi bat nila pen sarwa e ya ka jing ai jong ka jing sung nila pli ya ka donut jong sha ka jing snam bat ka jing jon hadu kano shisha ngi don ka me ka jing rap kmi jong pha namar kata
ko kemi to sngam e jing duai jungi ko klur jong ka duriau wat ai bangin ngam jelop ha ka eryong jong ka thma ko sendok jong ka jutang mo thmai to ai men sem bat to pli kilenti jong sha ka jing penyesuk ko siem jong ka beneng to penyo biang e ka jing suk jong ublei ha ka perthai to pendu to pendam no e ka jing yeshun ba ka jing sliang jong ka jing her kaput bat to hikai yangi ya ka jing mam to pelaj yangi na ka thma to yadai ka perthai jungi na ka jing serkhei jong kitiar thma ko siem jong rosary to pensul tho yangi ya ka jing don kam jungi banduai bat ban ien ko siem jong ki yeng ki siem to pen i ya ki briu ya kalenti sya ka jing ya long shipara ko siem jong ka jing suk to pen yo ya ka jing suk ha ka perthai jungi ko kmi to ai ba ka jing kerpat basusi jong pha kat pen khi e ki donut mau jungi to ai ba ki umat ba phala jaw na ka banta jungi kan pen long ya kane ka them balasar ra ka jing isi kan shlut ba thamai hapdeng jong perthat jong kitiar thma to ai ba ka jing duai jong pha kan pen phai ya ka jing perkhat jungi sya ka jing sum to ka jing kta bat ka jing sumar kemi jong pha kan penjam jai ye kitu ki basha shutom bat ki ba phet yap nau slap jeng kitiar pen pthai to ka jing piam kemi jong pha kan pen tengen ye kitu ki bala sha pen bor ban ino ye ki yeng jong ki bat ye kari jong ki to ko do not bas ngusi jong pha kan nyat engi sha ka jing ngau san ai bat kat ai men se mengi ban pli ye ki jing khang jongi ban sumar sukher ye ki men ki para jungi ki balaman saw bat la sha be kran ko kmi ba kho jong ublei kat ba padang yeng ha kajat jong ding phna ujisu da ka bayo i au sunran hajan jong pha u ong ha khmi u khon jong phi yo honest khat khandai ar phun riu ha kane ko rukom ulai ti wei po wei nangi pha yau sunran bat yau wei po wei nangi u la ong ha khmi ka khmi jong phi yo honest khat khandai ar phunyo ko maria ko khmi jungi ni thrang menta ban pediang e pha ha ka jing em jungi ha kane yak kaya kajaj ban riu bala thaj ban luwaj ka yeng rengkat bat pha ha kajat jong ding phna ka don kam ban it kentang yaladi ha pha bat lang ba jong pha ban pen kentang yaladi ha kris ki briu jong ga ukraine bat ka russia ki pendon burom ya pha da ka jing e ka bakrau menta ki phai sha pha wat kat ba ka do nut jong pha ka tiet da ka jing ngau sun ai na ka banta jong ki bat na ka banta jong baro ki to ki briu ki blasha len shop plon da ka thma ka jing thangan ka jing sha le bom hok bat ka jing dung namar kata ko kmi jong ublei bat ki kmi jongi ha ka do not batalem jong pha ngai ti lut ban pen kentang yaladi ya ka balang bat ya baro ka jaj ben riu kham tam e ka russia bat ya ka ukraine to pediang e ka ni ka kam ka bangila le da ka jing shania scam bat da ka jing e to ai ba ka thma kan la ban kun no bat ka jing suk kan saprang biang ha sa talak ka perthei ka jing ong jong pha ho oj ka ba mi na ka do no jong pha ka la pli ya ka dwar jong ka jing wang lendo us em jong ka jing suk ni shania baleng ba ka do no jong pha ka jing suk kan sa phalang biang sa shi sien ha pha ngi pen kentang ya ka la wei jong ka jaj ben riu baro ya ka jing don kam bat ka jing khmi lenti jong man la ka jaj ben riu ki jing kuslai bat ki jing kermen jong ka perthei leng ba ka jing ya sai jong pha to ka jing is ai jong ublei kan tu ha ka perthei bat ka jing tiet jong ka jing suk kan wan phai biang ban shan shap ya ka sngi jongi kukmi jong ka jing ong ho ya ka mon jong ublei halor jong pha umen sim ba kho ulan her te penyo biang ha pedeng jungi ya ka jing suk kan jai ka bawan na ublei to ai ba ma pha ka bala ong ka thamei ba im jong ka jing kermen phan pen shlei ya ka jing ter khong jong ka do no jongi ha ka kpo jong pha jisu
uluan long do. Toy rap yangi ban pen priang ya kajing san ha kajing slok bat ha kajing long kawai. Sa shisien kapor palayat lang ba kalenti jong ka perthai jongi. Toy lam yangi menta sya kalenti jong kajing suk. Amen.